Hagani ka sungi ka pamantang kwa bani kren ni kawai ka subject berkata kalong hano PIT yalade. Hano PIT yalade. Khin jumplai ka ong kamni langi puli na ka shiti sinong rom ka nong ban riu ka dekat ka ba khat riu ka ong phim jutip bau tau PIT no LD kum ki mrau ya ka ban ko ngo. Pilong ki mrau ken hauta uba phi ko ngo. Lagi jong ki pop sya ka jingyap lani ka jing ko ngo sya ka hop. Takadai kata ia ke banga kwa bani kren ni kasingi kalong PIT la di hano. Bon sin ni IT bi la di ban ong ba ngilong ki ba pop. Ba ngi pop ba ngi ong ba ngi pop klem kala ka ba mot shu lano. Tadeng ta ba ngi haban sung thu ini ka wei ba hoi ba baro ngi de gi nong pop. Henry ha ba ngi sung thu ba ngi long ki ba pop kumta ken ngi pa shu trai. Bat kumta ken ngi pan map na o. Ba chi sin ba pi pan map nu try kan ma ba ka tien ka jong blai ka ong balada pi plai ki pop ke jong pi u blai u long u ba hok bat u ba yai ne ban map ki pop ke jong pi bat ban pen coach na ni pi na ta ka bom hok ba ro ka tien ka jong blai ka ong ka ta na ki sti ka ban kong si yanes ka nong ban kong ka khot ba khandai la pi plai ki pop ki jong pi u blai u long ba hok ba yai ne ban map ki pop ke jong pi ta deng tang kwa ba nong fi ba David ru hadin bu la le pop su thu si cha bu long la le pop ulapan map na utrai ke sam lai pu ar ong ba utrai ulam map ike jing palat jong baro ke khot ke basan ban ngai balada pi sngo ba pi long nong pop ne pi sngo ye de ba pi dei ke nong pop ken ma ye ke ne ka wai kum ki nong pop ngi hab ban kala ka bamut ngi hab ban pan map na utrai ba deng ta ba ngi ne rai ba ngi em ke jing em ka ba thamai ba ngi IT no ai la de utrai ba deng ta bu utrai yo ban shong ke jing em ke jing ba chi sin ka ba pi la kala ka mut kan ma bu utrai ong anum kan ma sho igi pop jong pi nganum kan ma sho igi pop ke jong pi ta deng ta hano pi IT la de ke ne ke sngi da pi sngo ba pi dang dan ha ka pop pi dang sa ka pop kala ka ba mut na om trai ji suan ka dot not janga ya rap ma menga ka tin ke jong blai ka ong khmit khmat ki lom na no ka jing rap ka wan utrai ba utrai wan ban ya rap pi ka ba mot e pin yo ya ka bor ka ba thamai pin yo ya ka jing pin sle pin yo ka ya ka jing job na marum dei shu ma pi u ba job andre utrai u ba ai pi ka ya ka ta ka jing job ka dei tang ka ba nong fi la fi dang long ki ba pop IT no LD how to ba hok khnang ba pin long ken ki ba hok dei da ka tin ke jong blai ka ong hano PIT la de hatu film jutip bau tau PIT no LD kum ki marau ba ya ka ban ko ngo pilong marau tau pi ko ngo tadei tau soitan hado ni ka sngi u kwa ba ban pin ko ngo ya pi ba pi dei be ba pop pi dei bo sharem pi dei u breu bam dan jingmot pi dei u breu ba film dan ya kata ka lawai film dan ya kata ka jinkermen ha ka GM ka jongfi u kwa ba pin ko ngo ya kata ka jinglam ler Mana mai boblei ya fi pen ko ngo ya fi boblei dan pen ko ngo ya fi banong ba boblei jubab ya fi ne map shui ki pop ki jong fi ta deng tak tin chublei ko ong hatu film jutip bauta ba PIT no LD kum ki marawan ko ngo filong barau ke hau tau ko ngo la da ka pop sha ka jing yap direct ne ke jing ko ngo sha ka ta ka hok ke ba deng ta ai ba pin ko ngo LD kum ki marau om shu hau soitan uba syukor uba lamler uba thok uba penjat uba penyap re IT LD kum ki marau ik ban ko ngo ha ka hok padai ta tin jom lai ko ong lar pi IT LD how Jesus Christ kum ki marau kin mau ba pi la lat ken na ke jinglong marau no soitan wa hangi kata ka hok om bangin sngo bangin la ban im kat bamon pat ban le ban im kata ka jing im ka ban lai lan Henry angi kata ke jing lai loi ka tin juplai ka ong kwa an pulen ka por sti sinong koren ka long ma nyau ka khot ka ba arpu ar ka ong gomni namar uta umrau yo bola khot hau trai ulong ba lai loi jong utrai pi umrau ladangi men syang ki mrau jong soitan hoi u uta umrau la khot na do trai bu ulong ba lai loi ken jong trai la da pi asngoi ka tin ka jong blai ka ne ka sngi ka ta pi asngoi ka jing khot ka jong jisu pi asngoi ka ne ka tin ka banga kren Kaktian ke jong blai hoi lada pi dang dan ka jinglong marau lada pi asnowi ne kaktian bau trau e ja pi asnowi ne kaktian bau jesu pen thmai ya pi what I t show ya lade ko banlong kita ki marau jong ka pop IT no LD how Jesus Christ badeng taktin ju blai kong namar uta umrau yau bala khot hau trai ulong ubal lait lot jong utrai lada pi de ki marau man shwa haga bor ka pop haga bor soitan haga bor juga jingdom dalam pila IT LD how try pin longken ki balai lut ki jong try kum churu utau balai lut yau balakot
ulong umrau jong Chris ka bamut pat habau trau la pelai pi naga jinglong mrau shaka jinglai loi utau belai loi ukala long pat umrau jong Chris kan mau ba ka jinglong mrau hau Chris kam dei pat kata ka jinglai lan hau Chris kan mau ye kan ekoi ngiyo ye ka jinglai loi kam dei ka jinglai lan tadeng ta la da pi de ki mrau man shwa utrau la khot ye pi wa ai pi ka jinglai loi deng ta kam de ke jing lai lan kum ta ngi hab ban ring marau ya kan ka do ka jongi ngi hab ban ring marau ya la de ngi hab ban ring marau bangim dei ban persngop ha pat ya ki e jong ka do ta deng ta tin ke jong blai ka ang kum ju ru ta ba lai lut yo bala khot ulong marau jong Chris la siu spa ep da ka dor ti wat long fi ki marau ki breu ta deng ta la thiet ep la siu spa ep ka ka ta bala thiet ka bot i men shwa fi dei ka jong ka pop fi dei jong baman fi dei jong ka jing penram ri la thiet ep kabamut hiu la siu da kador ka barem la filet cheno cheno filet thiet jing thiet na dukan na filet thiet nano hi sien ba pla siu ya ka pisa ka to ka tiar ka to ka mar ka ade ka jong fi kan ma ba u jisu u dei u jong fi na mar bola da thiet ya fi man sha fi la ban long marau jong soitan fi ko ngo eu kar ba uang ma o la pen ko ngo bai deng ta la fi la ko ngo ko marau kom ta ken la da fi la ko ngo aga pop hi long ke marau jong ka pop bat ka ba kot ka long ka jing ya man rei nga ai ngo eu blai ba man ta fim dei shu marau jong ka pop fim dei shu marau jong soitan fim dei shu marau jong ka jing ya hen rei la long ken u balai lo ya kres la khot e fi la plai fi na ka jing long marau dan dia tanga snat bepli tin ke jong play tapi pule ke ne pat nomor reu de khot ar pu ar jong shi nong rom kong henry menta bala plak no ye pi nakapop bala long shakri ye pi how play pi okhet you so che ka jing pen khoi bar ka bakot kan long ka jing em bam je kot ken tadeng ta menta bala plak no ye pi nakapop bat bala penlong ye pi wei u shakri jong play u shakri ken jong trai tadeng ta ba ong shakri kanga sukho la da pidang trei shakri la da fi shakri sarkar ni shakri jong kibreu kan ba ong kita ki kenrat pi haban ko ngo ta deng ta la da pi dei shakri jong Chris mdei shu pin pen ko ngo ila de kum ki marau hau soitan ne ka pop men re pi pen ko ngo no ila de ha u trai ta deng ta ka tin ke jong blai ko ong le play Ephesus in real ko wei ko ong pi ki kon to ko ngo ila de haki kimi ki pan hau trai na mar ka ne ken ka long ka ba dei ken kamon la da pi de ki kon ki jong blai pen ko ngo ila de hau trai pen ko ngo ila de ken hau trai mar ba dei ma u ba long to pa jong pi kum ki kon pen ko ngo na mar ka ne ken ka long ka ba dei ken to ai ba pen ko ngo ila de hau trai mdei shu ba pi pen ko ngo haladin ha ki brio na mar fim long shu ki marau ki jong ki brio ong ka tin ke jong blai henry pila long ken kita ken ki belaj lo jong Chris man ring marau no ila de ken naga mentau Chris tadeng ta nga ai ngo yu blai ka ni ka sngi ka menta ring marau no ila de ba ye ka ding pna ka kren pa pila sa no ila de ha ka ta ka ding pna ba phim la shu ban lai ai dala de ka ding pna ka dei ka jaka ka ba phipin yap to yap no na ka ta ki ki just ko bha jong ni ka prathai ki jong ka ni ka do what I ba phipin long utau brio ubanang ye imsa ban long brau jong ka pop ne ben pa ko ngo ka pop rei to ai ba fin long ba lai lut no ka sngi alu jisu e je pi kwa ban doi nam ta jong pi ni ka por ka ban ta u jisu e plat de fi kwa plat mrau fi no soitan kwa plat mrau fi no baman kwa plat mrau fi na ni ka jing te jing khom baro kwa plat mrau fi ba fin nyong ke gita ki ba lai lut ki jong Chris khanang ba fin long pat kita ki mrau ki jong Chris ki mrau dei su ki mrau ki ba sha penjat ki mrau ki ba yo ya ka jing pen em ken hallelujah ngan doi hang ni ka por nga ba jong fi try nga sungo email ko kanrat namar ning kong ko kanrat try ho namar ka jing e ke jame yangi memelawan shagani ka prothai ablai man pen thli la be but try om tang ka ta mela shimi ka dor breu halo ka kerdan jong umarau ke nya try mela long marau na ka menta jongi ablai mela ring marau ila de try halo ka jingyap ho ka jingyap ka ding phna ken mela long marau na mar mai iet yangi ko try bada ka jing long marau ke jang mai ko kra la pelat yangi na kata ka jing long marau la pelat yangi na kata ka jing syak te syak khom baro na ka jing syak ban ben na ka jing syak nyau ben mela pelat marau yangi na mar ba me mela shim ya ka jaka ka jongi ba try bangi la lai lut menta bangi la im menta go try ai bangi long ki breu ko try ki ring marau ila di na ka menta ka buram ka jong me try ngadwai ngini ki kon kin yo ko na dia ka borum ta ka ski batrai kinom IT shule de kum kimrawan pen ko ngo ld hakapop hendrai ban IT no ld ban pen ko ngo kum kita kimrawan pen ko ngo ld how dry ban pen ko ngo ld how Jesus Christ
Nado ni ka sengi ki bahagi sedang nado ni ka sengi ki internet kin sedang nado ta ka sengi ki ko kunat try kita ki pla ki ba janai ki ba mayan kan jaga GM ki khon try ba ki pen ka ngo kunat ki lele ka ba batam ba ki pen ka ngo ka try kilale kita ka pen sengo bah te try hallelujah kedua yang kerko ni ki khon ki jema nado ta sengi shop na ki ba jing dom barman ka pen khot na ki ba jing syaitan baro try begini ki khon ko kra ki ba syakri me begini ok khet ta sok ki jing pen khoi try ki long ki ba khoi ki jing mot perkat ka download ka men sim ka jing ki baro pa try ki yo ru ya ka jing em ka ba bam jikot ken hallelujah ni ai ka buram ka jingo isme try mele ki kamba ni ka sengi long ka sengi ba kemen ka sengi ka ba light load na man ki khon ki jam hallelujah ki nom long shuk imra ke sengi ke balat lo how Jesus Christ mari ke jinglai lo Christ la pelat ya fi hallelujah ha ka teng Jesus no pen amen but amen ngai try ko ko fi un ai bor fi nang la long ki balat lo ki jang try fi la ban chni jaka fi la ban phone ngi ru ngi don de na do ke sengi ba ar lo si sa jain jo ka tayo wan ngi ni ke do fi ku la shi pon amen